Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Bun bha ki la tieng bha mynta. Sngewthuh. Namar balei? Ki tieng namar balei, phi tip? Halor ki video jong nga, halor ki jingkren jong nga. Bad bunsien ngan ong ïa phi mynnin ka sngi hana. Ki don kiba comments bad kiba text da ka message hana ba ki ong ruh hana ba nga dei, me dei uei hana ki khang hana ba me tim sih, me tla sih, tla sang hana. Mem dei ban kren kumta. Mem dei ban leh kumta. Mem dei ban ong kumta. Ka mut ki mut ban pynkbum ïa nga. Sngewthuh. Nga kylli me dei uei ma me ba men maham ïa nga, ba men mana ïa nga. Hana nga dei HNLC. Te nga mut ong kumne. Phi tharai ba ki HNLC shisha ka mut kin ong kumta. Kin ong kumta ïa nga. Ha? Kane baroh khoit ngan ong ïa phi ba dang la tip lut. Sngewthuh. Ka dei tang ka jingpynbud nam sniew. Bad don mano re mano ba mong ïa ki jingkren jong nga. Sngewthuh. Don mano re mano ba sngewsih ïa ki jingkren ki jong nga. Namar balei ki tieng? Namar ba ki ithuh ba ki paidbah ki sngewthuh bha ïa ka jingkren jong nga. Namar ba nga kren beit ïa ka ktien lajong bad nga hikai hi kaba nyngkong hi ka jinghikai jong nga ïa ki briew lajong. Ngan ong ïa phi lada phi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew lajong em, nyngkong ka mut ngi dei ban ïeit ïa ka ktien ka thylliej lajong bad ïa ki dak thoh dak tar lajong. Kata ka dei kaei kaba ha ka dohnud ka mynsiem jong nga nga kwah ban hikai ïa phi. Namar ba ki dak thoh dak tar bad ka ktien ka thylliej kaba ngi kren ki long ka waitlam bad uba shiah uba thar ïa kiba leh bymhok bad kiba leh bymdei ban ïuh roit ïa ka hok longtrai jong ngi. Sngewthuh. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi da lei lei ruh ngam lah ban dem hano hano ba kin khang lad ïa kaei kaei ka jingkren jong nga lane ka jingleh ka jingkam jong nga. Namar nangne shakhmat ngan ong ïa phi ki khun ki briew Hynñiewtrep baroh khoit, lada kim pat pynrung ïa ka ktien jong ngi ha ka riti synshar jong ka ri India, ngim dei ban pyndem lano lano ruh. Sngewthuh, hano hano ruh ngim dei ban dem. Namar balei kumba long ki Assamese ngan ong ïa phi, balei ka Assam ka kiew stet ki sngewthuh ha ka por ba ki shuwa ba kin kylla ki rit paid lane ki sngewthuh ba kin sa shah tyllep noh ha kita ki jaitbynriew heh paid bad ki dawa ïa ka ktien lajong. Te kumjuh ruh ka jaitbynriew jong ngi ngi dei ban sngewthuh mynta. Kaba nyngkong hi ka dei ka ktien ka thylliej bad ki dak thoh dak tar ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar lada ngi ïoh dak thoh lajong ngan ong ïa phi baroh khoit ngi la laitluid. Namar ba ym donkam ban khot ïano ïano mo ban pyndap wat tang i form. Ka mut ha ka ktien lajong ka mut ngi kloi ban pyndap, ka mut ngi sngewthuh. Bad lada ngi hi ngi ïeit ïa ka ktien lajong ba bun hi ki nongkyndong ruh ngi ïa kiew ryngkat ryngkat bad kita kiba sah ha ki khap sor lane ha sor. Sngewthuh. Te balei ba haduh mynta ba ka jaitbynriew jong ngi ka sahdien haduh katne? Namar ba ym shym la ithuh ïa ka ktien bad ïa ki dak thoh dak tar kiba ngi kren la hikai ïa ngi ha ka por ba ngi dang khynnah. Bad haduh kat kine ki sngi ka mut nga ïai sah bad nga ïai kynmaw ïa kiei kiba nga la shah hikai ha ka por ba ngi dang khynnah. Na kane ka daw bad ha la ka mynsiem ha la ka dohnud lajong nga pyrkhat bad nga pyrkhat ba kine kiei kiei baroh ki dei hi ki jingteh mraw da u briew lajong ïa u briew lajong. Na kane ka daw nga pyrkhat ba borabor ba wat ka District Council ruh kaba ïeng na ka bynta ka khyndew ka shyiap jong ngi, ki aiñ kiba la thaw hapoh District Council ki thaw da ka ktien nongwei bad da ka ktien phareng. Na kane ka daw nga bitar bha bad nga pyrshah bha namar ba kine ki aiñ hapoh District Council ki long ban set synduk bad ban set up ïa ki khun ki briew Hynñiewtrep. Hynrei kumno kumno ka District Council haba ka thaw ïa kino kino ki aiñ ka mut ka dei ban thaw ha ka ktien jong ngi, ngin ïa tip lut baroh. Na kata ka daw ba kane ka dei kaei kaba nga kren na ka bynta baroh ki khun ki bri Hynñiewtrep ki ban sngewthuh shai ba ngi dei ban ïeit nyngkong ïa la ka ktien la jong, bad ïa la ki dak thoh dak tar la jong, bad ïa la ki jingleh jingkam la jong, hangta ka jaitbynriew jong ngi kan neh kan sah. Te na ka bynta kine kiei kiei kiba nga nga pynsngewthuh ïa phi tang mynta khyndiat. Kam pher lada ka dei ban long kumno kumno ruh, lada ngi dei ban ïaid ha ka ding ne ha ka um, lane ha ka snam, lane ha kano kano ruh. Kam pher. Tang ba na ka bynta ka jingshisha ngan ong ïa phi, ym don mano mano ba lah ban pyntieng lane pynsmiej ïa nga. Ngan kren beit ka jingshisha, ngan ong ïa phi, lada nga ïap ruh na ka bynta ka jingshisha ngam tieng hi ruh khyndiat. Namar balei? Ngan ong ïa phi, ïa kaei kaba U Blei hi u thaw kham bha ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem ka jong nga, ne u tip kham bha ban ïa kita kiba long ki ñiangdait bad kiba long ki thlen na ka bynta ka jaitbynriew, bad buh shun buh sniew, bad ban kwah ban teh mraw ïa ka jaitbynriew ka jong ngi lane ka jaitbynriew kaba nga nga im nga wan na kata. Ka mut ngan ym lah ban klet da lei lei ruh. Sngewthuh, ngan ym lah hi ruh ban klet da lei lei. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, ki khun ki bri Hynñiewtrep baroh, ngan ong ka dei ka jingsdang bad ka dei ka jingkut ruh syndon ïa ka jaitbynriew, bad ngan ym rieh hi ruh ban kren ïa ka jingshisha. Ym don hi ruh mano mano ba lah ban set lane ban set up ïa nga. Sngewthuh. Na kane ka daw, phi ïakren hangno hangno ruh ngan ong ïa phi, phi lah ban kynnoh har har rukom ban pynbud nam sniew ïa nga, hynrei ngan ym kynran. Ngan ym kynran da lei lei ruh, ngan ong ïa phi. Ngan ïaid ha ka ïong synñia, ngan ïaid ha ka shai, haba shai ba paw, ngan ong ïa phi. Ngan ïaid ha ka syrngiew jong ka jingïap ruh ngam lei lei re. Namar nga tip skhem ba utei u don ryngkat bad nga. Na kane ka daw, lada dei ba U Blei um ïeit ïa ka jaitbynriew jong ngi, ngan ong ïa phi, nga khlem wan hangne ngam shym la long hi ruh mynta kumba nga nga long hangne. Na kane ka daw ka mut nga ïai kren, nga ju ong barabor ba kam dei ka jinglah ka jong nga, hynrei ka dei ka jinglah ka jong U Blei Trai Kynrad. Namar nga dei uei ma nga uba im tang shiphang sngi ha kane ka pyrthei bad ba ngan kren ïa kiei kiei baroh. Hynrei nga tip skhem ba U Blei hi u don ryngkat bad ka jaitbynriew jong ngi. Ngan ym rieh hi ruh ban kren ïa ka jingshisha. Tang kane hi kaba nga nga kwah ban ïathuh shai ïa phi baroh. Te tang kane ka kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, ka miet u suk u kmen ïa phi baroh kiba ju kyrchan bha ïa ka YouTube channel jong nga Badeng Dohtdong. Hynrei to ai ba U Blei Trai Kynrad hi un don ryngkat bad ngi ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi kaba ngi im da ka jingdum bad da ka jinglyngngoh bad da ka jingbymshai ha ka jingleh ka jingkam baroh. Bad ka baroh kata ka jingleh ka jingkam hangne ka long beit ban set up ïa ngi ki khun ki bri Hynñiewtrep da kaba pynkyllaiñ ïa kiei kiei baroh ha ka imlang sahlang ka jong ngi, ha ka synshar ka khadar ne. Nga ngeit beit ka dei tang ka jingleh donbor. Sngewthuh. Bad ka dei tang ka jingkwah ban set up ïa ngi ki khun ki bri Hynñiewtrep ne. Hynrei kin ym lah shuh nangne shakhmat, ngan ong ïa phi. Lada ki im bha, lada ki sngewthuh, te ka mut sa shisien pat, ka mut ki briew kiba ju leh ïa kata, lada ki kylla kaba mut, kin wan ha kum ki briew kiba bha. Hynrei lada kim sngewthuh ïa kata, ka mut arsien laisien kin ym lah shuh ban wan ha ka bor. Sngewthuh. Kata ka dei kaei kaba nga ngeit. Namar kum u briew hi ngi dap da ka jingduna. Hynrei lada u nang ïaid shi ïaid bakla, ngan ong ïa phi, wat U Blei ruh, wat U Blei un ym map. Ka dei kata kaei kaba nga nga ngeit. Katno sien phi lah ban set up ïa u briew, katno sien phi lah ban thok para briew, katno sien phi lah ban pynmlien da kiei kiei ki jingpynbieit ki jong phi ïa u para briew. Hynrei ka khubor na U Blei Trai Kynrad ka long beit, wat leh shuh, wat leh bakla shuh, to sngewthuh noh, to im bha noh. Tang kata hi. Kane ka dei kaei kaba nga nga ngeit. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, ka miet u suk u kmen.